Ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka samla kaba ïeit tang ïa ka spah. Don uwei u samla uba kyrteng u Derek. U Derek u ïaieit samla bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Saroj. Ha kawei ka sngi, katba u Derek u dang ap ïa ka Saroj ha kawei ka restaurant, ka Saroj ka slem bha ban wan. U waiter u la leit ong shiphang shiphang ïa u Derek ba un leit noh namar ba la bun ki customer ba la ap. U Derek u la ong ïa u waiter ba un shah sa shiphang namar ka samla jong u kam pat wan. Mar kumta shiphang hi, ka Saroj ka la wan ha restaurant. U Derek u la kylli ïa ka, "Balei phi slem?" Ka Saroj ka la ong ba block kali palat. U Derek bad ka Saroj ki la ïakren katto katne por bad u waiter u la wan bad u la kylli, "Derek, to order noh kaei phin ïa bam." Ka Saroj ka la order ïa ki jingbam barem barem, hynrei u waiter u la ong ba ha dukan jong ngi la lut kine ki jingbam. Ka Saroj ka la ong, "Brabor, katba nga order ma nga kine ki jingbam barem dor ym ju don shuh, balei shisha?" Ka Saroj ka order noh tang da u coffee bad ki jingbam ba kham tad namar ba ym don shuh ki jingbam ha restaurant. U Derek bad ka Saroj, katba ki dang ïa dih coffee, baroh arngut ki dap da ka jingkmen. Ynda ki la dep dih coffee, u waiter u la wan ai ka bill jong ki 300 tyngka. U Derek katba u dang sei ïa ka bag pisa ban siew ïa ka bai bam, ka Saroj ka la shim ïa ka bag jong u Derek 500 tyngka bad ka la ong ïa u waiter ba un shim lut baroh 500 namar ba u la shah ïa ki ba la shong slem ha restaurant. U waiter u shim beit katba u Derek pat u shu peit ïa ka Saroj. Ka Saroj ka la ong ïa u Derek ban ïa leit lang noh, hynrei u Derek u la ong ïa ka, "Saroj, ba khie dang leit ma phi namar ba nga dang ap paralok. U paralok jong nga ruh u la wan." Ka Saroj ka la leit noh tang marwei. U Derek u ïa ithuh bha bad u waiter. U Derek bad u waiter ki la ïa buit lypa bad u la ong, "Lada wan ka samla jong nga te ong beit ki jingbam barem dor ki la lut." Namar u Derek um don pisa, u tip ba ka samla jong u kan sa order ïa ki jingbam barem dor. U Derek um don pisa namar u shu bylla sngi. Ynda ka Saroj ka la mih na restaurant, u Derek u khlem ap paralok, u ap ïa u waiter ba un pynphai noh ïa ka pisa kaba tam jong u 200 tyngka. U waiter u la wan hajan jong u Derek bad u la ai ka pisa ïa u tang 100. U Derek u la ong, "Tang 100 seh hap ai ïa nga, sa 100 to ai biang namar 200 nga hap ban ïoh." U waiter u la ong ïa u Derek, "Ka bai pynthok te phin hap ai ïa nga ruh." U Derek u la ong, "Ngam don pisa." U waiter u la ong ïa u Derek, "Lada phim don pisa, wat ju ïalang samla namar ym long." U Derek u la ong ïa u waiter, "Ka Saroj ka ïeit bha ïa nga, ym ba ka ïeit ïa ka pisa jong nga." U waiter u la ong ïa u Derek, "Ïa ngin ïa peit kai, leit dih coffee biang sa shisien, sa phah siew bill ïa ka samla jong phi, lada kam ïa khlad bad phi bad ngin sa ïa peit, ka ïeit ïa phi ne ka ïeit ïa ka pisa." U Derek u la ong, "Balei phi ong kumta ïa ka Saroj? Ka Saroj ka ïeit shisha ïa nga bad nga ruh nga ïeit ïa ka." U waiter u la ong ïa u Derek, "Nga tip namar baroh shi sngi nga shong hangne ha restaurant, ki bun kiba wan ïakynduh samla hangne. Nga ithuh kino kiba ïeit hok, kino kiba ïeit tang ïa ka pisa. Tang shu peit ïa ka dur khmat ruh nga la ithuh." U Derek u la mih noh na restaurant da ka jingdom namar u waiter u la kren pyndait ïa ka samla jong u Derek. Dap shi taïew, u Derek u la leit ïakynduh ïa u paralok jong u. U Derek u la pyni ïa ka bag pisa ba la khali lut. U Derek u la pan pisa kylliang ïa u paralok jong u ban leit ïakynduh biang ïa ka Saroj. U Derek um don pisa shuh namar ba um ïoh jingbylla. U paralok jong u u la ong, "Balei ka samla jong me ka shu kwah ïakynduh lynter bad ka hap ban pynlut pisa ïa ka?" U Derek u la ong, "Nga ïeit te ïa ka." U paralok u la pynphai ktien bad u la ong biang, "O, balei ka Saroj kam ïeit ïa phi, ka shu kwah tang ban pynlut ka ïa ka pisa jong phi?" U paralok u la ai kylliang pisa ïa u Derek haduh 1000 tyngka bad u la ong, "Sa pynphai noh." U Derek u la ïakhlad bad la u paralok bad u la leit ïakynduh ïa ka samla jong u. Katba ka Saroj ka dang ap ïa u Derek, u Derek u la poi kham slem. Ynda u Derek u la poi, ka Saroj ka la leh pynat ïa u namar ba u slem palat. U Derek u la ong ïa ka Saroj, "Sorry." Ka Saroj ka la ong, "Balei ban slem?" U Derek u la ïathuh ba ka bike ka la sniew ha shiteng lynti te u hap phah shna shuwa. U Derek u la ong ïa ka Saroj, to nga la pan map, to kiew noh ka bike ka la long te. Ka Saroj ka la shong ha ka bike jong u Derek namar ba ki mut leit kai. Ynda ki la poi ha ka jaka leit kai, u Derek bad ka Saroj ki la ïa bam jingbam bad ynda u Derek bad ka Saroj ki la dep bam, u Derek u mut ban siew noh ka bai bam da ka Paytm. U Derek u scan da ka mobile, hynrei katno katno ruh kam long namar ka mobile jong u Derek ka la hang. Ka Saroj ka la sngew lehraiñ namar ba don bun ki briew ha kata ka jaka bad ka la hap siew noh ka Saroj sha ka bai bam baroh. Ka Saroj ka la ong ïa u Derek ba thied noh da kawei ka mobile. U Derek u ong, ngam don pisa mynta bad dang la ïoh pisa ngan sa thied. Ynda la dei ka por janmiet, u Derek bad ka Saroj ki la wan phai noh da ka bike, hynrei sniewbok ïa u Derek, ka bike jong u ka la lut petrol ha shiteng lynti. Ka Saroj ka la sngewdom namar hap ïaid da ka kjat bad ka la thnum ïa u Derek. Ka Saroj ka la ong ïa u Derek ba thied noh da kawei ka bike, wat ju pynshong kum kane ka bike ïa nga. Ka Saroj ka la ïehnoh noh ïa u Derek marwei, ïa lade ka la ïaid noh kham hashwa. Dap shi bnai, u Derek um ju ïakynduh shuh ïa ka Saroj namar ba u leit bylla te um lap por. Te ha kawei ka sngi, u Derek u la phone ïa ka Saroj ban ïathuh ïa ka ba u la pynshna sati ksiar ïa ka, te u kwah ban ïakynduh ban ïoh pyndeng sati ksiar ïa ka Saroj. Hynrei ka mobile jong ka Saroj ka waiting call da ki kynta. U Derek marwei marwei u lynga, hynrei ym don ba tip, tang uba mad uba tip katno ka jingkthang. Ha ka sngi kaba bud, u Derek u mut leit ai ka pisa ba pan kylliang na u paralok jong u. U Derek u lap ïa ka Saroj ba ka shong kali bad uwei u briew, katno ka ikmen. U Derek u la leit sei ïa ka Saroj napoh kali bad u la kylli ïa ka, uei une u briew? Ka Saroj ka la ong ba u dei u samla jong nga, u dei u briew uba riewspah bad u dei ruh uba treikam office, ym kum ma phi ba shu bylla sngi. U Derek katno u kthang ka mynsiem namar ka Saroj ka jer ïa ki kam jong u. U Derek u la ong, te ma nga pat ngam dei seh u samla jong phi. Ka Saroj ka la ong, naduh kato ka sngi ba nga hap siew ma nga ka bai jingbam bad ka shong ruh da ka bike jot, nga la break up ïa phi. Bad mynta ngan ong biang ïa phi Derek, ba naduh mynta ka sngi phim don jingïadei shuh bad nga namar nga la don da uwei u samla uba riewspah. U Derek u la sngewsih kthang namar ka Saroj kam ïeit ïa u, hynrei ka ïeit tang ïa ka pisa jong u. U Derek u la ong, Saroj, ka pisa ka lah ban thied lut kat kaba phi kwah, hynrei ïa ka jingïeit da lei lei phim lah ban thied. Bad phi shukor ïa nga, ïa phi ruh phin sa shah shukor hano re hano, uba phim poi pyrkhat ïa uba phi shaniah kumba nga nga shaniah ïa phi. Uta hi uban sa shukor ïa phi. Ka Saroj ka leit noh bad u Derek u la sngewsih kthang namar ba kaba ïeit kaba u shaniah tam ka shet shukor ïa u. Lada phi sngewtynnat, sngewbha like, share bad subscribe ka channel. Phi sngewtynnat kane ka jingïathuhkhana, sa comment.